Magi Bihu Ka All Mikalia Kickboxing Association ningaski kala play perdaya ka program ajing hikai ka banrius ngilinter bala tip kom ka state level kickboxing training camp ka bapra umsning. Kani ka program bala penlong ha amka umsning training center la wan manishimenta da usamla ADG Kharbani ubade usamla bapau jang ka ribhoy uba Samuel Hasha ubade president jang ka amka bat kiwe. Kani ka program kala sakhi ka jing shimenta shitraham jang ki nyau phongut ki khna samla ki bakenthop ki kena shinrang bat contain aki keleng ki district jangkari luam KHASI bat jaintia ki balapan kre yalde bandang pen tebet shushu ya ka jingele kai kickboxing hakini ki hinrius ngi kai menta kam di shu tang ka ek jing klan met namta ka koi ka khia jong phi ngai skem ki banang menta ka ade ka kam ku jong ki ban pen em jak po banwara ya ka yo ka kot hayeng hasem banwara ya ka nam ka burom jong kasnong jong ka district but jong ka state hibro away ka